Kasenjok kirang bakur kebriu hinyau trap hakan nok pais ngi jong arp south reg nailar ajar pulai kalalej ban pan jing shai now chief executive member jong Khasi Hills Autonomous District Council uwak penyat sing skim halor ke nong rim ke jing syapan pai no ke Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Clan Administration Bill ajar puar ke betemu bentek lakam ya kerukom kenkur kenjat yu Khasi. Kasenjok lingba ki nong elam kala ong bagi bebun bha ki pen kelajat tang daka affidavit pat kenekan hak baka kendon Lineage Act kila ong baka Clan Act kan penyok biang ya kabor haki long kini man kini ban long kum ki ksiang hak songkha songman pat kan ya daru ya kejingwan songkha ya ki thai Khasi dagi bar jella kila ong baka senjok ka kwa baka board jing ai not scheduled tribe kadiban one pai no shaka council om shu dagi bor sarkar Bagi jing sokya jong kesenjuk kalong halong dia kajing penpai no plan bill bagi kuat tip iki daw ki observation bagi sorkar ka penpai no ke bill ti nrei kini ki bar khoj empat simlala ban ya keren pajba namar ba kadang long confidential maka don ke komiti ya ke baka council kala don lupa pakani ke komiti kan sepit benia nakalian kesenjuk ini kuat bahkan penstet no ya kan ke kam ke bahasa ban pendep no ya kan ke clan bill bahkan poin no syaga thong khnang ba nila ru ya ka banang peniat seprang kikur ki ba pun ba don preng jung kiru ki balajan tu no don par ki empat organize ni don kam ban pen klan cucu ya kini tiga nakalian jung CM ru ulah menjur ba nakalian jung unsa pemi no skoi ka order step order hak kumno ban nangwa ban register no ikikur apo ka council hakini ki si ki banangwan khnang ban peniat step ya ka kam bat ki nolor kiniru nakaliam jong usiam ru la menjur ba un yarab ki jingdot kam ka senjuk namar bangi ka senjuk ru giwan hangi om bangin wan persya andragiwan ban kersyan ya ki jing persyang jong ka district council ka isi apa jigalam itu ban ai ben sim ban ai ke bit ke bor nang mengila ban i ba ki kam ki yat bet ga jing sinchan yang ki kur ki long jaj ga bri jungi netre ya kaniru numpat ki numpat ai kopi se ga senjuk namar ba kan sadon ki ke komiti bat nak senjuk ru ki don ki khot hakani ke komiti bat hakani ke komiti kin sa ayut kita ki detail bar khot kebakani komiti kan habe syong ban bani berkat kan saya ke komiti jadi bentar jong kani ke komiti law and traditional affairs committee ke ban spek bah ikini ki jenet ki janat por khoi haga expert committee jong government ngathrai kan don bet ke jingi thira maka expert committee kan kan thok ru ki khot na po district council kin bat ki khot na po sarkar te apeng ke jing pet ke jong ki lesi ke don ke jing duna hani entai lesi ki don ki balong major don long mai na te shwa bakin ha sang governor ki pha bian spok ke council bahkan rectify kita namar ki bami khmat maka district council kata ngalum lak tip makin deki official ki jongga district council nila kerpat yo CM ban sim action pok keline cak namar bangi i ba ka kani ke jipkla jaj de apa de la man kata yo ki ni be ibaina atli to CM do ong ki kata ba ki i kata ke jingja bat ki la kubur hiba don kamban sim action ni kani nomor beli ki paiba jam kerja jonrio hanya trap ki dei ban soto ki dei ban tip ba kabor jong tu scrumsol ka don ka ban khang ni kam ta bikini pusu kam jai ki jai Khasi ki jongi dengan sutanat ba UCM dak mensem ka koloi dak mensem ka ba don ka jing so don ka me ka jing trailang uang ba ki don ka man le ye tai community ba kan don higa positive action direct ya kata nomor ban ongkum ni ka Lineage Act la don ba rei nalor kata haka songkha soman ki kini ki lagi ksem haka jinga kran haka jinga te haka jinga penbai haka jinga kainkur kainman haba ki agyang mamla kiwan ki de ki kini ki bolong ki ksem ki ban munga di ketelrak kamta me ka jinga de thinsnam yo don ka songsam songman daga bawan ka de ka klanbel daga bakalong ai ka de klanbel kapas kami kata ka institution jong kuni but hangne baka songkha songman ro kiyo ban control yan nakalyang kini bakin ai ka authority kamtam long na songkha tagata kan thup rang ro kamtam ka songkha kle ya ka songkha yu kla jai simkur ka badai ya ka pakala kur ya ka tinjai kamtam ya ki tu ki bla yolok ki kla jai kumno ki hapan wan chani
ban yo kasih tribe certificate kita baru kila don kam stang ban pentrai kam tikna bat pentrai kam klan ya kan di desa kan itu por anda kelawan ke klan administration act anda kan ke bil kala kan nang klan susu kan ke cinta rakam bat kacing secara ikut kijai bat ya kabri bat ya por kabri nyom trip dak ba kan wan long an kan ke klan administration bil akabak ikut kijai kin yo ikabor kabisisya lembaka pi kata kan ke basic issue pi nomor beli mano ban identify udai mano kasih kadega this council haji sisya nado pasanghi kabor kaban issue ke sel tribe certificate kadedangi ada idon injinya web itinya cilik snat dan topor is transfer no sika step tagala dei kapor kabakan man pai no sin ya kata no do nomor beli gini ki an ki ban telakam ki an ki ban pensiong long dulu udah kasih ki an ki ban itu ya ki beli di badai sisa nagi kur kasih kadon hang ni police council Sunjuk kerang bakul gimdan ke permanent office ke jogi bun ni syong sipan satu nrai mentah resmi nak liang ICM ilabu ke jing terwa hakmat jungi di hot juga sunjuk kerang bakul ba ki keluar ban ai ke temporary accommodation yang sipor hang ni hapo this council nrai hakajo kapor ba nakaliang jong ka sunjuk kirang ba kurpat ngin ai ka application si ba la se ba ngin yo kajaka shawai ba kham he bani yo ban thau ko office ke juni bani shong meeting ban don ko hall ka jong ti khani kanang pen khlain ya ka jing ya trai kam hapren ka disposal ba ka sunjuk kirang ba kur mar ka thamai hi jong ni kum ka jai ban re ka dei nang ni na ka disposal Nakaliang jong Chief Executive Member jong ka KHADC ubak pernya chings im ulaong baka expert committee jong ka Tanat District Council Affairs jong sarkar jela kalapan pai ketika bill bat yamenta ka Customary Law Committee haka jingalam ubak bindu lanong kan sa syong examen yaki jingduna haka bill ulaong bakino gikur ki badan la ka jong ka committee ki deban one register no bat ka KHADC Ulaang ru baka syong kha syong man kadai ka mon lai lu jong ki briu henrikin hapan perkhat namar ki don ki kendon an Bana kalian ke expert committee jong ke DCA department District Council Affairs department jong ke sarkar jela kala penpai no ye kawe ke bill na pedeng ki prateli ki bill ba penpai ke bayadei syapang ke bill ke bengi wanra belapas da ke yim darbar jong ke District Council ke bengi ong ke administration of clan bill arja kuar kani ke bill ke kren syapang ka thau syapang kumno bangi kum ka council ngenang yo ya ka bor benang penklan syusyu ban penskan syusyu ya ka riti dustur habide ka longkur longjat jungi te kum ban syu pentip de se nimduna syu kum ka jat benreu khasi bangin don kum ba lai hajar sanspa tilikikur te But hadu kat kini kisngi menta nyop husnam kelak don ke council nyimpat don ya kanunu ka an ban nang penklan syusyu ya ka jingkrekam jong kini ki benta jong ka kur kajat apo ka jat yu khasi te sutunat bahkan ni katem ga jungi menta da ka jingi trelang ba baru lai pungut ki MDC layo benuan ra kini ka administration of clan bill aja kuar te ngila lap badan katu kat ni ki kita ki mat ki ba desi ki ba kongsan ki ba nakaliang ka law department ka DCA ka kedau hangiban pek beniak dia te habide ba kani ka jingwan jing kini ki sinjuk jong ki nongelam rang bakur jong ka briu new trap nakaliang jungi ngila ni penpau ke jing keman meng pindo iti bat kumju ru kilawan ra hangi ke jing terwa ban penrung duhat sa armut kata kebakan krup ia iba erwen ki sutunga bat iba rap bla dan kalian jungi ngin penstep bat ban penkloino ban notify ia kini ki members
nang ba kani ka committee habidip kani ka customary law committee belak khli kum chairman dei ba BM lano ba bindo ba inyo ban court meeting no ban yo ban review ye kini ki observation ke ba state government ning ba ka DCA ka patha ini te nakalian ka isi ke ba menta ni la long ni penstat bahai ka kam but ni sukhi abhai kani ka we ka benta kani ka clan bill namar kani kaya dei bai pat ka nongrim jo ka ja dang re juni kalong kur long ja te namar ta ka daw lingba kani ka bill ni suthu bangin da yo jing manjur no la ka jala ba kan long sha ka ban yarap yangi de se kumno ba ngin tip iki kur ki ja khasi ki badan ha kani ki ha ka bri hu trap kat no teli but ladangi pai ya ka population se don ki kur ki bla khe do ja don ki kur ki ba buon pa kumi kata ngila ban tip ba ngila ru ban streamline ya ka rukom terekam jo ki kur te kalong ka meeting kalong ka jingkat pindo ka basung tuna bangila yo ban ya ajimut shibun ki aka te nakal yang jungi hikum ka isi ngin penstat ini ka kam ya ka ba ngin bitha committee ban lum meeting no kerke ban penbait no halor kini ki kendon kiba ka state government ling ba ka DCA bat ka law department kila pentip singi ba kidon kat tu kat ni ki jing dan kam le se ban review biang ban pek benia biang sai sien ni kini ko bil nakal yang jungi ka isi bat mai menta na shkwa ban pentip bangin wanra ekawe ka isi order executive order kat bampat long an kini ka administration of clan bill but kani ka executive order kan long bangin penbenaling baka notification syabaro ki it ki hima ki shnong ki thau ba kino ki kur ki belak don laki jong ki committee kur ki joki ki belak don laki jong ki president ki secretary bakin wan ban register no ya ka kur ke jong ki bat ka district council kani di kebadon kamha bat kani di kasinjam ke beningkong ke benile kanang ba ngin itu no ya kini ki sengkur ki ba pher ki ba ki kur ki jongki lalaki jongki kur ki la de banjit iki nongkit kam kanang ba nang ai bor no iki rang ba kur iki nongkit kam hapok ka kur kat kum ki riti ki an ki ba ngidon ka bor na kalian kan sponsor benile te kani kan wan haka executive order but ya kani kat bampat long an kan nang terekam kani ka executive order te ya kani ngin shen hing in pen tip ban pen bana pai ba limba notification badru ngin sa ai no yaki application form ban register yaki kur hapo council shen tang shudap ban pen kre yaki jing.com ki ba per habai dei ba kani ka mat ka ba kongsan ka ba ngi na ka posh ka por bakidon ka tu ka ni ki priu ki ba penbena ya lede pokot kubor kamtam shilong times quick way ba kila penkelano ye ki kur ki jat ki jongki naka eka bakidon le se ni ki way ba ki jat le se shaka kur ka jat khasi takani kile tang lingba ka affidavit bat ka ba kakta bat kalong persya ya ka khasi social custom of lineage act Al-Hajar nyo te khat khandai spa khandai kunyo te kani ka jingle jungki nakalang jungi sa hisien pa ngin pentip lingba ki court khobor bat ngin notify yang haki district administration kumbangi la ikran hapo house dang shen haka session ba da kumno ngin habban perking hoi kindon ki case of hair mlak ban like kita Henry kadai ban ya de kalenti jom kanika khasi social custom lineage act khakdai spak nai punyo nakan deka district council lada ki de ban yo ru ki de ban yo de kalenti belada ki de lada kadai bangi habban penduk ru in penduk de kalenti juga ya kani tang masindat shimti kum CM bat ka isi ka batmai hakabide ban ka schedule tribe certificate kabor ban issue nakaliang jungi la de ikran bo chief minister but deputy chief minister but nakaliang jungki ru ki penpau
ba kasudai hiban pen phai biang syaka council namar ya ka ak hakaban isu ya ki khasi tribe ban pensisha ya nu ubrio ubadai khasi ngile menginang ni telada tang ya ka ST pat ki aina ki district administration nga so ba kan ni ka subject ka dehi ban wan biang changi but ni sukumen ba ka ni ka sokar MDA pelai lam da Sir Conrad ke sangma Sir Preston ka kabinet ke jungki ke government hi ba kowai ka suthu ya kan ni ka benta but shen hi kan sa pentip ingi hakanur kom bikin IT ya kan ni ka subject bangingin shimti no nakale ka council kam ya ka shongkha shongman khamtam ka jat riu khasi jungi let's say but ki nongway but ki barjalane ki bomde ki khasi kam dadon lenti than ha ka baide ba ka anjong ka sinsha khadar mut apokishno te kani kan khamye dei bhabat kani ka clanbil ba ka lineage te ha baide ba kani ngidon kam hi ban perkheng namar kum ka jat benrio ka barpat se ngidon kam ban penek pensa ya ka jing terpang ga jungi kum jat benrio lada kalong bangin ya nang ya he nang ya san nang ya roy nang ya par para mengi te hinrei kindon pat ki kindon ki bangin hab ban examen hadin kumnu ba ngin wanra ki kindon kabam de ban persya yunu nu ban shongkha bat ki banabat hinrei ki kindon kalong ba habedi kariti dustur habedi ba kariti ke dustur ngin penskam be kata kiba shongkha le se bat kiwe pa bomde khasi sikindon ki bha kerpang ge jongki kinum yo shu ya ka jing shongkha le se da ka jing ya tip mar arliang nginum la adu kata ban fu siki ban khang hendai la da kilai ru kin hab ban sung thu pat ba kinum yo jimen toy issue pat kum kita ki ja ban re khasi tang kata te phila ban ni shongkha ban no Henry kandan ka jing perkheng pat belari shongkha kin hap suthu pat dalade ba pleng kin sadu kini ki beta ki ba dan kam de se ka imlang salang khamtam ka kata ki rights ba kum ki ST ngi yo te kum kita de se kan yarap yengi ban kham perkheng na kini ki jing shongkha khle pala put ya ta ni lu ngindang budien menta but kidang don ru kiwe kibil kibangi habban budien namar hadien belawan pai return kuma pratali hibil menta kidang don ru kibangi dang penkre ban jurip biang ban pe benia biang ba kebai i kham kerke da sela bunteli ngin jet sho kanu ke ba idon kamsha ke ba ngila ban penrekam nam ta jingbet jingbiang jing bha jong ka ja ri khasi dengan jet shoi kini hakmat bangin nang yo pha kini ki ba dot kam dan kam hakmat but kerman skam ngin sai kendu biang bat DCM badi in charge jong DCA ba ngin kedu barakumno ka expert committee habide ban pe ikini ki bills ba pha council kadi ban shong meeting bet kumno shisien hakashitayo nam ta kini ki bills ki jongi nang ba kan kam step kini ka ban yo ekasen na governor bidip kini ki bill